Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka senjuk senglong kami jong ka hima langrin menta kesengi ka arp kunai terik unai tung arjar arpun rio kala pelong ya kejelang hasnong wa kaji Southwest Khas Hills District pan pedem jur halor ka jingkan tho jong ba PS lingdo ya kilong kami lingba ka YouTube channel hadi bekila pelong ya kejingnya rally haka arp terik mentau benai bandawa ya ka HDC bagan pelong election jit sim thamai no hapo ka hima langrin bakren shakilat pathai kubor kakong merciful nong plang kakong beautiful simyong bat kong joycey merchra kilapan pau ya kajis kokya kabajur ya ka jigantho jong ba PS lingdo ikilok mi per kilapan pau ru ba PS lingdo ude unong shat kala namar house nam arja arpolai de mo uhi ubakhat ya kisenglong kami per kipai ba banyaj rali naga benta bandawa per klem sim ya upaim nang te simyong henry mentapat ulak kinti kala kapan kersan ya kini kilong kami ki bala ladep keren te hakabaya dei bat kajingkan tho jong ba PS tingis ngaban persya ya kajingkan tho jong iba PS hakak tu kapor bangi lechapo district council bat ngidon ru kajing kerpat ya ka district council bahkan ai no yang ida kata kebut hapo jong ka Himalang rin banjit ya usim uba pura jong ka Himalang rin bat ngimshan ya kajing yalam jong uba PS namar nadu usnem arhajar pelai ulayalam ya kipai bat mentapat ulaluang unong syat kala ya kipai bat hapo ke Himalang rin ningkong ngasngau ban ai kublai ningkong ya ki press media ki badon lang bat ni hakan ni kasi ke bamta bat khamtam iwan hang ni ngiwan da kajing ngau diau ka mansim bat ngiwan da kajing pang ka donut ke jongi namar ka jingkran persya ka jong PS lang ba yang gi longmi de ha ka tu ka sngi bangi let ya karali te hadir sekonsil yulakan persya yang ngidon ngidap da kajing ngodiau ka bakraw po ka mansim ka jongi dena kata kadau ngiwan hang niru ngiwan da kajing sokhia ka mansim ka jongi ya ka ban abangi dang don kita kilong kami namar ngakan mau nadu men kipor kibalalait no kisim jongi kimjukan tho ya kilong kami bangim dei kita ki kun ki hajar jong kai himan rei mentapat ngilai os ngau ba UPS ula kentho jubuar yang ngi bangi dei bangim dei kita ki kun ki hajar jong kai Himalang rin bat ha usnam arjar pulai ngakan mau ba wer yang ngi khot yang ngi kilong kami ban yalet rali lang adu kan susan hadu plang dilon te lada ukhot ma u kabiang rei lada khot ki wei umlong te kamut ayu ken hato UPS dei uta ukun hajar jong ke Himalang rin lani umi na UPS umi na tliumau ni umi na UPS dei ubamai na ka kenthai te bat sakawai ru kalong kaba persya ya ka jingkren ka jong u yang ikum ki kenthai ngidon ka jing ngau leran hakmat ka perthai namar ba umburam syu yang i kum ka kemi harai ukhain dau thala no yang i ukhain no tang kita ki mender sisngi yang i tiling ba jong kane ka bor ka bamta ngadap daging sukia sibun na kamta ka kubor bangi osngau ha ka tu ka YouTube ba i ba PS lingdo ila kentho sibun yang ikum ka kilong kemi hapo jong ka Himalang rin tekum ki long kemi ki para long kemi hapo la ka jong ka hima ngidon ka jing sokhia ka bakraw ya ka jing kren jong iba PS lingdo nama hajing sisa wat ya usim lani ya u acting sim lani ya kinu ki nong ya lam ki badai ban pet ban sumar ya hapo la ka jong ka hima ngidai mangi ki kenthai ka long yeng jong ka kenthai ka bangi bu ngeri ngi sumar ya ka kendo ka siap lani ya kinu ki jingmi napo ka yeng ka jongi lah ka yeng ka sam lani hapo ka hima lani hapo ka imlang salang jongi kum ka yong jongi kum ki khasi kara hapo la ka jong kari ka dustur jongi kum ki khun khasi tingi ngadap da ka jing sokhia ka bakraw ka jing kentho ka jong i namar mai hajing sha lada ulong sha uta ubri ubastat ubatip antip nun udai ban sinchar shwa ningkong ya ledi ba ula shibun la mi perthai la pa perthai ba ulong sha uta ukam ya ledi ba ulong uta seng samla jong ka hima rei lada udai sha uta rang samla ubakit sha ya ka khia ka shon jong ka hima balai pat ka seng samla ka pat atli mentah ndai dei na ka jing yalam bakla ka jong uhi
kumta ka sing samla kalami arteli mentah hapok la ka jong ka hima te ngidap lagi sokhia kum kilang kumi nama mentah la kentok sayangi kum kilang kumi ni kilang kumi ngidap lagi sokhia hapok la ka jong ka hima mentah ngi da ka wi ka jingmut kum ka senjuk sengkan thai jong ka hima langrin ngida ka wi ka jingmut ngila siam ya ka ni ka rai bangin dei banya sha prang na kamta ka ni ka jing sha kan thok ka jongi nama kam dei hok kam don rur hiro ban ya le presha le ne ban khain po yang ngi kum kin thai ka rur kala don hi ba ngi ki kin thai ngi dei ban ku bor ya le dia nado ki sarkar ki ba hajrong ro ki la pun ku bor yang ngi kum kin thai bangi dei sha kita ki long kemi ki ba pet ki ba khmi ya ka dustur khasi khara ka jongi andai nyimdei hokum ki khasi ka jongi bangin ai jat ai pateng ha kita ki shinrang ajing sha ki ne kum ba ong i ba ps ba ong ba ngidei kita ki kentai lene hapo jong ka hima ka jongi ki don kita ki kun sipia si suka ngimla ban priang ya kata ka jing kren ka jong i nama uta kun si spa kun si ka uladei ma uhi kan ba ila le chongkha shashnong jong ki breu hajing sha long ka jing spa sebun jongi kum hapo la ka jong ka hima langrin ni dang sebun mesim bangi dang priang ya kita ki kun shinrang ki jongi ki balai chongkha sabar jong ki wei pat ki shnong re jing sha ya kitu ki shenrang ki bawan chongkha hapo la ka jong ka hima itu ke ni badai sha inong yo benta ban sensyar hapo la ka jong ka hima ka jongi nama itu iwan ri wan sumar ki kun ki kiti ke ji ka roi ka par ki wan tei hapo la ka jong ka hima ka jongi hendai ya ki kun shenrang lele hajing sha hendai dei ngimla shu ban ai pateng haki hajing sha hendai ngidang don kata ka mesim bangis ngau it ya la ka jong ka jai beriu ya la ka jong ki kun ki kiti ha po ka hima ka jongi ni don kata ka mensim ya ka bakum do ngila ya ka ban yang ya da kum kilong kumi nado ka ni ka sngi ngila sim ya ka rai ba ni de ya ka ban yang scam ya ka ban ngin mi syakmat mentah ban persya ya ba ps ba hatu la da filong syai ta i samla i ba pensya yang ki ba bit batem skopa bu ya ka por ha ap wan pensya yang la hapo ka hima ka jongi ne ngin let mangi bat pi tu ai da ka ba syai ba wan hika yang la da pikwa ya kata ka jing bit jing tem jongi pikwa wan hikay yangi keren dak wasai nai keren tang ha social media ndai wan hala ka jong ka hima wan hala ka jong ka ying ka sem ka dong ka thang ka jongi ha ka to ka por bangi lej ha district council ni wali dawai umdai bangin lej dawas iem ndai ni don ka hak ha bangi yale election ki kentai nadu ki kentai ki samla ki shenrang bar kentai baro ngi ay ka but ban penjob ya ki kum ki mp mla mdc ban pensyong ya ki hang teh district council ya wan pe jaga kendau ka siap ka jongi ndai nyim syam la dawa ya uta usim ndai la da ngi dawa ya usim balingin li syaduk syalong ndai hang ni hapok la ka jong ka hima ka ngi dai ya ku medli dawa nama ka don ka office hang tai haplang di lo ngi la dai syaban le dawa hang tai la da ngi dawa ya usim ndai mdai bangin dawa ya usim ngi dawa napok ka district council ya ka ban pejlam na kamta ka jing sya yuro jongi kum ki kun ki hajar hapok la ka jong ka hima nama ba ladon iba kamri kenti ya ka shnong ka dong ka than ka jongi hapo jong ka hima ka jongi dei na kata ka daw baling ba ka jing penya jong ka management board ngisngau ba kalong ka jing bu jing bar ka jing bu jing ma ya ki khon ki kiti ki jongi ya ka bansawan na kumta kalawai na mata ki khon ki kiti ka jongi dei na kata ka daw idon kata ka mesem ka jing ngau khia ya ka bangiri ngiru ngin senran lem ya ka ban le sya ka dei ka shalong sya district council ya ka ban ai kata ka jing krishan lem na dai jong ki ring ba ki kun samla ki ban le ha ka dei ka sngi ban kum ju ro ha ka jo ka po ngasngau ka ban khot ban wer lang yang ikum ka senjuk sengen thai jong ka hima lang rin bad ki pan pa nang snong hapo la ki snong bangim de ya ka ban nge ci ini ba ps ling do nama ini ide tang brio u ba syat kala yang ikum ka senglong kumi nama hakis nam ki bala lek no hau arjar apulai hau bana julai ila khot la wer yang ka sengen thai bat ya ki pan pa nang snong baro hamala ki snong ki khot ki wer yang ya ka ban mi nang teina ken susan shadow share di blog ranikor ban yat rali ban ong ba yang in yalit ya rali ban du siem no ya inong tei nama ba long ita i siem iba kamri kenti ya ka hima ka jongi handai hakatu ka por balai pat ukhot yangi handai mentapat la don sa ki wei pat ki ba khot ki bakresyan ya ki hima ki khot ki wer yangi ya ka ban senran lang ya ki balai pat ikin tho yangi handai haba wer ma ilong ka badai bat la da khot ki wei pat balai umlang aya ke jawab yang iru ba kaya per ayu kata ka anjong u bat ya kata ka anjong kini ki
ya kini kiring ba ke bayalam yang imenta ndai dalele ru ngakot ngawari phi baro kum ki kun kan thai jongka himalang ren bangem dai ya kaman ai ka jing shania shu ya unang ni sakmat ba ka jing kran ka jong u kalong ka balam ler na ka po sha ka po ngi lalap ya ka jing ditat ka jong u ya ka hima ka jong i Namar ba kajing kan thua jong ba PS ha ka tu kasni ka beli lek ni sha ka PHEDC pandawa panwang no mardar ya ka management board ka bami ngimla ban pediang dalai leiru namar kala long ka nong kenti jong no simet kawan ne ka management board ka bom ju dan menu ndai kadang penkela ain penkela rul tang ha den bala syong news im nang tei kumus im gopura ha ka syuki jong ka himalang ren de na kata kadau ngi klam bisni ya kata ka jinglong em go jong no ro ndrei ngi dawa mardor ban wengno ya ka management board kabaa ngadan ke ai ke benta ke bangasuk ya hadu kata baka jingken tho jong ubak PS yangi kun kilong kumi lada ngaperkhat ngapen wandor ya kan ni ngi dei tang kita ki kenthei batat dor ukno yangi bangi dei kita ki illiterate to compare henrei kani ke jingken tho jong u kalalong penban ke jingle ran yangi kum kinong lang rin kum ki kenthei nong lang rin habang ya serum sanang ngaswong ban ong babaro ki breu kin pechmat ingi bagi nong lang rin ki dei ki bech sniang kum ong ba PS namar ha ka jing em breu yem la ban biang indan ke jing dunahan yang tai mardar ki breu ki ken tho persya yangi bat kane kala long ke ai ke ba tak mat yong ya ke jing em go jing kane kam dei tang ba uken tho yangi ki illiterate kum ba uong kita kinong snong jang ka himalang ren hatu ka kami jong uru kam dei kanong lang ren kamen kapara jong uru kim dei mo kinong lang ren hatu kini kidei ki ai ngabuk ke jing kli ba PS kidei ki ai gini imdei nong lang ren ladayan kamen lani kapara jong ba nong jong ba PS ro kibreu kempek tang yangi ndrei wat ya ka kame ba dia ka men ya ka para jong uru kibreu kishon khmat ki ang kanong lang ren bich nyang kanong lang ren illiterate kumbo ang te sakawero ka jingkran ka jong u ya ki khon shong sap hapo ka hima kani ka lalong ka ai ka bapan pang man sem yanga namar ngasngo baladang perkat ya gani kala long ta mat yong ya upara do para snam jungi ki badan hak keleng lada kini kim dan hok hapo ka himalang ren babon kinong lang ren mentaki dan syakeleng subo kum haboy pakon kinong lang ren gile bu hai snong to kim syam lawan yetu yangi baki ong kim dan hok balai pat ba PS ruang ya kata ka kentian balai hampan jumbab ya kan ni nalor nang taro kidan badan samairang kidan badan sinong stain semok keruat hasar selong lele naya o wat UPS iru syong hang tu hatu dan hok ma hang tu lada dan hok wan pensayang ni makmat ba dan hok tingiru ini ya kaju kan kata kajin dan hok jang kiweki para dok para senam badan hak himalang rin nrei lada ni ki khon jang kinong lang rin langi sa hang no ha ka bri jong unyo trap ni dan kata ka hok balik kini kim dan hok nrei lai no ka jinglong siem lendo menteri kini taho ai kim dan hok ngiru ngim dan hok pan lai long siem la lai long menteri la ngi lai long lendo la ngi lai long basan ha ka hima jang kiwe dikata te kadai nrei ban ong yau khon chong sap dan hok haba ka im lang ka sa lang kaya lang ya kata kaliti balikim dan hok coba PS ya kata balikim dan hok namar kini kiwan po hai snong hangli ha himalang rin jungi tang ba kidang wan menta kini kila long dok long snang wat ki garu ki hajong ki mendai bebun ki wei pat ki jat berdeu kilong dok kilong snam kini kidan hok bandawa ya kata ka
long briu man briu. Dia balik kim dan ho. Balik. Wah berjumpa ya kata. Para senam jumina. Semua bandang. Gua para doa para senam ngapan ma ya kejingkeran jong ukena. Wat nam tau wat nam gua. Wat ya hiru lada udan haga it kahima jong pilan ni haga jaga lan ni haga snong. Hau put kejing sensya jong pilan ni. Ya kino langren ro wat nam tau wat nam gua. Ya ukena badangkeran sungshet. Ma nagabanta jungi ki longpui jong kai hima langren isiam daga senjuk ka sangken the jong kai hima langren wanam thau wanam mua ki nong langren ki bedan hei ru namar ka jingkren jong PS kala long persya abakan thoi ta mat yong yo para do para senam namar ki don ki bawan na do mensua ki wan bela ki wan kamajak po kirung ha kata kalenti ki pen ko ngo ki ansnong ki pen ko ngo ya ka kendon baka hima kibu hagano kador baki rong hang ni tila pensa la pensyong la pensa yaki la baki la ailat bansna yeng snasam ki la ailat banrep banriang ha ka ta ka lau langam tila bat ka pendan pangli kum kinong song sap banwan rep banriang hang tu pat kum jur ha ka rai chung ke mau wat teng haki jaka ki badan ka khuret bat kari kanti namar ki wan bot yo ulok ki lawan long trash nong hang tu ki pen long nong rem hang tu ki thiet jaka ki thiet nong rem yeng hang tu te kini rugi la long trash nong baro ngi ken ba kini ki de hi ki khon jong ka himalang ren ki long equal ngi long ya rengkat ni nyokor ni kengkor la hakayap ka em ni la ka suk haka kaman ni nyau bagi ni ki dehi ki parado para senam jungi ni ailat ya ki bakiru kim em ya ka juk kalenti ka mani de nga persajur ya ka ni ko ka KHADC wat nyang silang kmat yangi ki khun kan the jong ka himalang ren to da sha askwar lam yangi de mangi ba penjap pendan buram yo MP de mangi budget ya pi kum kita ki MLA day mangi budget ya pi kum ki MDC lada klam ka kti kadau go jongi phinnam la ban song ha ka shuki harkit hadang hinam padiang ya ka jingkran ka jong PS namar udai tang ukhna ubadang kran song shet tenga ngam dani esyo tang kini ki kentien bakniat kubleshpo